Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka-working president jong ka MPCC kakong amperin lengdo. Hende kasngi ha ka jing keren bat kilat pathai kubor. Kalaong bahalor ka jing bom ay ya ka jing ujor. Persya ya ki arngut ki MLA. Kalong bakinda jurep bha bat puson bat pule bha ya ki niya ki jutang jongki. Banong baki klem e jendat ya ka seng klem nongrem. Henry kini kimi klem perkhat bat mi klem nongrem. Bat hakane ka jing ay jing ujor kidawa bet ban mat ya ka jing long MLA. Ngisngaw ba hakajing bam ay ya ka jurip persya ya armut ki MLA nakadar ni ay shwa shipo nang tungin ay sa armut kalong ba kadai kabut kajongi banginda pikir bah banginda puson bah bat banginda pule bah ya kita ki khana ne ki nia ki jongki banong ba ki klem kentiap seng bat ki klem e jendet ya ka kongres bat ngihi nginget baya ki ba e kumne jendet ya ka party klem don ki nongrim bat klem don kata ka jing perkhat ya ka an ka basyarai ya ka ni ka jing kentiap seng jongki MLA ngi snow ba ha ka jing pek ka jongi niyo i baya kini ki sipong ngot shwa bat an ngot hadin haka sipong tarik banginda yelek file biang ya kata ka petition ke jongi hakmat speaker jong ka assembly ke jongi on David ban mat long MLA namar ba kada don ka kedon ka an ka ba ayani ya kata ka nongrim ban ong bakine ki khat a kimi klem perkhat kimi klem nongrim bat kila eben ya ka seng keme ka jongki ka bla pelong MLA yaki limba ka tiket ka bangi a yaki